Ka Samla ka ong bang adai ban phone ban text Bunsien ya ka kuble prolog Samla Apphira pura na ka Apphira channel ka to gani prolog text ngana WhatsApp Apphira ka Samla jenga ka ong bang adai ban phone ka men step good morning good day good night I love you nang tapat men sing pila de bam pidan sino phone ka men miet phone ka I love you good night good day ban text ka pen iaka ya ka jinge ya ka jing concern ya ka bat dan kapor bang bun kam ngam lap kala sedang ban kerendaj kala sedang ban tries new bat bun sen ngim ju yes ngutu jemut wat tang ita idau ibarit Apphira ngan le kumno pi perlok kat ba pi le kumta pi le ya ka bedai pi ka de jing nom riu hi jong ka kan thai bakan tes ya urang ba kata mot dan cibun ki jai rong kom kata galong complicated haban batai spang ya ka iban batai ya kata ha ka ni ka video menta ka ong pi ba text ban phone pi haba ko ong tai pi kmot ba kan ni ka jing dei ju pi ka long ka ba biang namar belai ka thai ka tebe pi ka dei hi ka long ka ba dei hi ba ka kan thai kan tebe ya usin rang namar ba lada ka kan thai kam yo ban tebe ya usin rang kan om nang ban ye ya usin rang manta kan osin pi dei ban phone ni ka cuba mentangan ai nuksa ka kan thai ka wan cha shilong mo ka le cha shilong na snong ka wan cha shilong phone kan ha ka shisngi shisian mo phone ni ka ei baby kun cha ai pi tapi dan chino menta pi la poi ne pila adab ketuh kam tela da bam na okey to nga shus temang shun cai pite I love you mah te sa phone chipet dala adab kam biang ta biang to te sa phone chipet to kum ta pen iaka ya ka jinge jumpi ya ka ba pilong concern na ka menta ka safety jungka ba pi slai na ka menta jungka ka hp ka ka bajaha ka jim jungka sibu pile jinglet pat chakwe ka jaka phone ni ka bibi pilong kum no nga la poi sini te biang am ke to pil da bam okey to best pelat to te sa phone kan sibet ma bye I love you abiang tangkum ta om dei bar shuban phone kum gitu kele men step good morning baby ni baby you look so beautiful ni so tamang so kunja ni kum pei ta ma ni pa bro sha pei ta ni di squat kendu bhai pei ma ta sngi wan kendu se nga te sibit ma sngi pat baby la dia bam nam pei ni pay demo skum temang skunja ni shu ngasong ngai pala tangai pay dala jan miru baby ni menia bro singai perkat bitangi pay ni terekam ro perkat bitangi pay pu shimo ko ro kan mau pay ni stemang shai pay ta I love you ni ba bro pa pay temo pi wat jule kumta tang hagi por ke badan kam pen ka ke jinglong ba ya ke jing konsen jo pi ka kata ka long ba babat ke ba bes pala namar badan sibun ki senrang ki tek senga ki ong Apphira ngan le kumno da ong maka kan thie ban tit thiet ka phone ro thiet hai da ong maka kan thie ban le kan do ro kan do hai da ong kan thie ban ya ban phone ro phone hai text ro text hai ong thiet chan ro thiet hai kan ba ong ka Samla te Apphira ngala le lut tang ba mentapat kala set kelai nga kaya ka bajai nga Apphira irap ka ka bajah ka chim chinga ka dawi ka ba kong santam ka ba le kum ni ka long ba ki kan the ki senrang ki le bet kan ba ong ka kan thai ka kan thai kam yo isu haki ya ka jinglong reng ba ka kan thai kam yo isu haki ya ka ta ga man reng ba ka ba ka ka don kam ban penrit ya ladi bakan kro ini bakan let chu namar balai ka kan thai kala don halor kishin rang ki na po kan ba ong ka kan thai le kum ni ki ne ki kale ki la le be na ta dau phi wa ju le kum ta le ya ka ba dei bat ka jing dei Samla ju pi kan sa ya chaprang menta pi ong inga ba pi mi sung thu jumut bat ka ong ka pe Samla be na bden ki kan thai baro ki badan ha ka perthai ngajet ya pi bandan kat baro si jing im jinga hanrei pin tim nga pin tla nga pin tharais ni nga pin syukur dat kini katai menta bat sidot bukut ke jing im junga kane kamlong ka basung tenat penbet ya kane ke jinglong ju pi lada pi jinga ha kor kom badai nga tang ye pi hi waju tharais ni waju leman kumne lada pi long kan thai ka start ka ba long lada phim long kumne le sibun ki senrang ki ba koloi ban pendem pi sibun ki serang ki ba koloi ban penrit ye lade ha gane ke jinglong ju pi manga tm te ong ka kumta lada ka penbet ye lade yalang bat ka lada kam tere bat ban pendem ye lade lada kam tere ban penbet ye lade ban je pi ha ka lenti ka badai namar ba ka kan thai la thau ya ka na ka ban tau serang la thau ya ka kan thai bakan ajing kersyani u bakan ajing tengen ban ajing ya da salah ban ajing da tf ban ajing ban ajing tengen ya ka ban ajing tengen ya usin rang ba ulang maroi kunja hare mentapat kan ni ka kan thai kalong ban gajing tim gajing tela gajing mai gajing kunja gajing janjar na ka pata ka jupi kan ni kan thai kam dei na ka pata ka jupi
te penpa ong ika ba kadai ban penbej ya ladi lada kam penbej ka syutim syutala syumai bej kan ba klem jingmut kam dei ka kantai na ka banta jeki don chibun ki basniu jinglong don chibun ru ki ba bha jinglong te jet ya ka ba bha ne jet ik basniu ngai te ngong ipi ba jet bej ya kanu kunu thai ba bha tang ba pi dei ban long shisha ushuwa ushenrang uba babha ushenrang ubadon ya kata ka alpha attitude kombat ban om tebe ban om pendem yalade klem jingmut ha ka kantai ban long sha ushenrang te tangkum tahi prolong samla Apphira pura anak Apphira channel